Kasenjuk kiseng samlash nong ribhoi sepngi menta kasngi lai phau tarik kalalengkon kilayo priang ya kakali kit nong pang lani ka ambulans hadin banakaliang UMLA MDC jirang ba sostinu sotun ubaderu menteri hakasor karjala menta kasngi ulalit ban IT ya kate ka ambulans sya kasenjuk kiseng samlash nong ribhoi sepngi ya kabala penmang lengba ka Chief Minister Special Development Scheme CMSDS bat hakate hi keju kasngi ulayo ruban IT yakitin sob yeng syakitu kilong yeng ki badan kam jengeram bat syaki balang bakin yo ban pendan kam haki yeng mane lembat syaki shnong bakin pendan kam haka bantap yaki yeng dorbar yakate ke jengelang ban pelaj patba ya ke ambulans bat samtin syaki patba la penong hapalau ke office jirang CNRD block haka batla sakhilang da ke jingdan rengkat u Dr. P Hajong BDO jirang CNRD block kino yalam shnong ribhoi sepngi lembat shibun kiri rang ba jong kate kathan hagate kasngi kledon kumbashi spa khat khandai tam kilong yeng ki balayo pediang yakite gitin sop yeng hagabana kaliang UMLA ukam ai shibun yakitu ki pakham duna kayo kakon bat kham tam e nak benta jong kitu kilong yeng ki bangat haka apot plu yeng yakite gitin sop yeng ki ba ula IT syakite kilong yeng mane bat yeng dorbar la penmang lengba ka scheme Special Rural Work Program SRWP Kemen kabakrau ado kadagata penpau hakmat kilang baru ibai syua bangin yo ban kap yung ribbon kum kadak kejing kemen nam ta ban pelaj pajba e kene ka ambulans kaba nakaliang honorable chief minister lai lingba ka CMSDF agaba lai ka sunjuk ki seng samlash nong ribhoi sepngi dengan penpau ye kejing blay ye kinongkit kam baru jong kasenjuk ki seng samlash nong ribhoi sepngi adu presiden sekretari ki nongkit kam baru nangtang penpau ri kejing blay ye ki pajba ki bedon ne kapor ki rupa khmat ki nongilam snong ki seng ki longkemi ki rangba baru ki bedon lang hakene kapor napan pau ke jing blay pi baru i pe basa sisin pat inyo ya kene ka ambulans ka banlong ka banla ban ai ya ke jing syakri na ka menta ki pajba ki badon hapo jong kene ka dong ka than ke jungi ki baha bapo jong kene ka konsensi ke jungi basa sisin ngamla thum da pen pau ke jing songu yau honorable chief minister ya ke jing sbun bat ya ke jing long balok loy ban no senyang lane ban ai ki kampun roy lane ban ai ki ban pli ki lat ki lenti na ka beta ke jingdon kam jong ki pajba ki badon ha ka konsensi ke jongi sibun ba ki projects ki ba fair ki ba mangi ngelayo bat sibun ba ru ki wei bangi nang yo dengan ngapen pau ya ka jing play ya honorable chief minister bat hagene ke segi sashi sen pat ke jing kemen nga syua man kap yu ribbon kum kadak ban pelaj ba ai kene ke ambulans nga kintu gen pham ya pi baru ki nong penyaj no ki seng samla jo ki senjuk jong ki seng samla shnong jong ka dong ribhoi sepngi hakaba nga karpa di pi baru yu pi ai ba kadika ambulans kalong ka jing sekri na ka benta ka jing don kam hok ka jong ki pajba ki ba don kam na ka benta ban kit ya ki nongpang balai ceki jaka suma tu fair ya congratulations sa sisin ya ki senjuk ki seng sama shnong na ka benta kadika jingyo ka jungpi ba dia ka thong ka jungpi na ka benta kinang la ban ai ka jing sekri kamtam na ka ki beduk ki besuk kamtam na ka benta ki longyeng ki badon kam ya ka jingerap ka jongi baru we ka jingerap ka jongi kinhun ki ba fair sa sisin kuble shibone pi baro iwe bat yung